ro itrai ngako ampiang ngop hai fi baro ki ba pet yingi ya ka kubor step ban ngako ban pentip shifing ko ban yuthu ifi ba minin kesngi ngi donya ka jinga seng tuai aingo nem ta ka jinga seng ka bangingi yo healing festival ar hajar apsan ban yu isi shaki kamba ki ba utrai ula tremo papa ki ni sngi ki bangingi shakri u nyo iya ka kamba ka ba ula trengi iki kam shisha ki ba pla ki bri ki ba pang ki okya ki bri ki ba shate shakom ki yo ya kata ka jing pelat ya kanika jinga seng ka bangingi la yo mde nem ta ka buram ka jangi ki bri hne nem ta ka buram ka jang utrai but minin kesngi nyo iki testimonies ki ba ki bri ki la wan ban pla ki ibu utrai la le ka jim ka janki menin ru hoi kumba ongi Sophie kila dan kiba ajing plai ke ibo beli le akanika Jeseng Healing Festival ar hajar arusan tagni ke singin yo sngo ya ka jing plan na iba ri job idan menyitu ya ke ibo beli ula le hai ha kan ke Jeseng teng kerpat if even so ham plat ya por jo fi kendiat ban sngap ya ke ibo try ula le hai tu insya skor kendiat Roy try jadi kapor menta angu try ma balong upaj ni ba beneng ba kendo utraj ke beneng ba utraj ke kendo utraj ke baro ubla pelong yang ba ya pi kumni ke bengi long menta yang hani ke jakaru ngem yang da ka bor changi dan da chingla changi nomor ke ba utrai ule ke ching imjonga am ngamla ban muddur ngamla ban sempang dai ke ba ule asutu ita tek ke bangadan ka jing plah ni kapor ke menta shapi we pi we ke bangat ketika ni kawai kalong ba ngasyu kendiat nadu bang kumno ngapai ka Bible school ama deho ar hajar ar puar ngapai ketika healing hani te ngajupwa ba ngan sempang ya ka tien chong play henry kat ba kada siap pat kawai ki ong ba da pim pat dep ya ka 12 da pim pat dep ya kata pimla bandik pule pastor pimla bandik pule kita henry ha ngapai hari ka healing hani pulu ki klembu kendon kem kita ki khot sobha bet ya baro ki temen ki samla ki gilu ki bala phila banwan be ri Bible school te hadin hata ngapin ko ngo iri banwan shim ya ka form bad habang awan hat ka Bible school ro aklem kami lenti ai bangan yo ai ka batam ka bangayo ajim jonga ke ai bangawan han ka Bible school am ayo ka jing kai ka batam ba ka jim jonga bat ka pelong ngab ngan yang kumni bangayang mentaru deling ba ka Bible school ba nga salong kumni bagalong ro sutu ba kata jinglong mensim juga karhem ba naga por tadang angu irge shakri jong try ma ba ki kempet ya kata jingla ka jonga jong pi kempet ya kata jing nang jing start ni ki pet bet ya kata donut ka ba ka ba uble khot ta ki pet ya kata ki kata lada ki ni ki pastor am ki shakri jong play ki pet ya kata kerdan chi kim jen dala khot kelum ya ka Bible school Henry ki klempet ya kata pi ki temen ni kim temen pinang ni pinang thoru ki kloi banyarap ya kata tadang kali ka Bible school am ka ajing mentoy phaya babun Henry kani ka bangwan join ka pelong yang abangan smart ban pulei ka tien chung play tadang am don ka chung pulei de ka pelong yang aban jaitu Henry ka bangan don ka school padam ka pelong yang aban smart ken den tadang sayang komni tenga ka pa tu ipi ani poin kamat ka pa ngai har ka healing baro steo ma ni poin kamat ba kumno bangai har ka healing habang ila adwai nadu shua ban sedang kani ke healing le dwai de ki banai ngai dwai shua ba uble unle ki kampla ki dakla ju ba ka buram ka ju kan pau ki hani ba ha ka por ye dwai ngi ong ba unu slap rang hende unu slap umrang kai pindu jingkermen ngaru ngadu jingkermen sisang ong mat uble ngap mai jing dwai jingi nom yo sngo ne tip yo de ka do no jingi ne bambet ngaong komta hende ngam so thu ngam sempang ra ya kata ta hende kat ba mene isodan idang keren syafang kata ma syafang to slap kawan ka chingim jonga ban perkhat itu slap kan masuthu kan ba hatu slap em uba mangi teng ya syak slap hakapur bangaling ngapenbat chetri ti kamera men hatai te ngala jilut ngacerhok bhail chong ngakata cerhok chonga kladon chen chandan shi lai banai dunai ai cerhok nomor ba chiong kibre la cerhok palat ya kasitayo em habli test no ya de tv ngampede be kata ngatip bukan sawan ke healing ngan sakhya ba ong kadan ke healing ngatip bukan sawan kanwan ke healing ngan khya be ke healing dam khya healing tengah ti utra le ke ba pelai nga nganget di gamta ta tu singa syak slap ate bang perkop shetri tat itu cameraman tu ba play la jilut ila kret ngong tu te na sai imla ni tabang kam i be in yo be klik iwan be kamjo teng i ke babun ke tri shakri jong play ke be syak slap ate kat begedang ya syat iki pat ba shkhmat ngapet kat kamen sim sungai ka pelu kalong rem bang onga habaki kup shetri menne ki weng ki shetri ki syak slap ta ki je ba play katar habaki gm
ki klem pet ten jing sekri tan stang ki shong bet hadu da wai la wai ma kana rop kemde marsun wai ki pet na si yeng ke de shong shwa ke de rap kam sha to de nang ta ki sedang ban si yeng kata rong klem I ba ki wei ru ken pet stang ki one bet ki dan ni ki kap tu kan ni am ki ba bayong kli ta kum na shai step am ki ong nga kham bayong kli shu la cha ta bayong kli ba sha slap hang ta kan yas kan ma ben nga perkan ong ba tu slap ba wan am kat bang shong hati be sadan dang kren spong tu slap ngaso thu bo tau slap am de slap ba pentut ingi de uta healing rain dan ne uta u slap jingker ku dan ne slap jing pen khia kan ngai kata ta kat bang yang hati men nga perkat ek tang I kum ta ngaso thu ba hangaru am uta jerho uja men si sajan menin katung ak ang seteng ali syat seteng utau jerho am hari kesadam juga ka rempa nomor ba bang jerho plat kalong kruita ka sipang Hendai menin mensisnyi padam bangali syat khmat kami osol ta jerho klem penwet ia za jerho yang biang bet tadang sesuatu ke men kadang yang hati ngasutu ba utau slap am u banga syak slap de klem le no to slap wang pleng de to slap jingkerku he ding ni slap u ba pengkhia ba ka chingpang jonga nomor dan iwe iba up ba up hani berosteo italin ado pasdang up am itai biang kli habai syak slap am da jit lam phot we bar khoi pat patlun le ye ikam keling hira hadu da mit trai keling dal ade pertia is keling da kim step pai ongang aja ta biang kli ngasaki ni kata mesti masaki tik tik babun hang lai ngut sangut pat mangat kum ju ngamat kata ngasu thu bunui jerho hanga am uklem ja da bangadi da wai klem sing da wai hiro bang klem ni tes hiru kata akhirnya tes ndai mentau la ja ta jerho nangar la ja ta nomor bang ngasu thu habasya itu slap am ngaklem sya dari cing artatin ta ngasya beda cingait nomor belai ngai be kita ki banget ki wan am ki sya slap tang am kum na ngakan sya slap hot dan ki benta bang akup ren kuat handai dengan gum tok au tik tang kadan ang kacik song kalau noi tang ren kuat ra kalau no adia dai kalau no sya slap na handai hadu benta pat nga klempang klem stong syuta atau cerho ruca la kaca na ngada songu ke ni tra nomor ke ka ba ngilong ki breu sama ngidang kadai ki breu te ngidan hi ke cing tuna ngidan hi ke cing plet te handai la da umen sim jung trai pu lo kata am ni so thu ta upen kan mau ti kita berkhoi pen kan mau mene kadang song hati sang am kwa banwan pla handai men sim jung trai kuntu yang akan mau bai sadan hikai hani po seminar yang lada pim ko ngu yang mensim jumple yano pat pim ko ngu I ai kan uksai yang ba daipan yang mano balik isne yang yang kuntai sadan ma mano ban keluar balik isne nga babur kya kwa temen ai ti sadan yang ba lada yang ngau syakri jong ublei pi kwa ban ai kat ni te lada pim yo pi dan ka cingta ti kat no tam ni jisu ngakat mau ti kentien bikren sadan ka kata sisam ni te ngam kwa jing sya ban wan yang han ngapet handai kata kau sim juga kau peluk bet kau ang bet yang pla la mem yang men pla ni ka pon nanu pat men pla tadang ngam sola kan men set holiday ban num ya thu ya kata ma tadang ka ba ja butu slap bawan ro ndai ba shuan ringkat butu slap bawan em udu slap sing terku slap sing pen kya kan ngi we nganget ba pi baro haba pi pendali pai kan diga sin ka ba along ma kabala penkut sendan bagi wan hanir ngi wan ban aingu kari nomor kata kan pengin sei ka jingker ku nang ne syakmat ba ubleng syakar ku yang ngi on sependap ya ka jing kam jingi tadang songu ka pa kumjuru ki pastor bagi syakri jong blema ki ba ai ka jing hikai ngi ka ba biang tam ta ka ba bhatam asulphu ba de bangam pat cuyo ya kam kadi ka jing hikai ta ka jing im janga kadi tat hadu bengadala poi hanir petenet ministry ngasulphu sisa bangayo ka ba bhatam kaba pelong phai nga bangan sutu am ka we de tang kane hakpor bangawan ning kong am ayo so bai pastor ban te ta nama radu ban swadang red am ngam dade tan ubri basa kama nga sutu kundian nga chukwa aba ban baki bangan yo so ni ki sakri jong play ba ki so ti kana ai ka benang handai ngam chu so rang ang bai ba mat ki bro bro khot ki di ba pok sudah ang bai kum ta ngam chu so ta bakin ang banga so ti kana ai ka benang handai di tat ndala poi hanai am baki pastor ki dati kana ti ka benang kita tikenai ke benang ki ang bet bau jisu ulat hit ingi de kador baram yang rakti manu ban poi shabnen namar baliki ki ang rakti namar ki tikenati ladi ki tikenai ladi ba ke yap am kenum poi shdu job ki poi shabnen tadang aso sutu ang ta am ka pen plu hai men sim jonga tadang ka splong ngate ban yang kom nei tadang aso sutu ladi ru ba aso tu bang lalat na ta pop am diga snam jisu ta tadang am desu nong pop hot ngang lale ke pop bar khon ngam ong bang ngalong hok da kata ka jingle jonga ne da ka jonga ngam long hok da kata dengan sutu habang anang ban aingu sutrai am nganang ban penrit di sutrai di utrai pedang sobai kata tadang habang duai am ngas ong trai hikai yang bangan nang bande ke babhatam ba me men sho jing it ba yang namar ba
balai ang ta hatip try mi iet yang ndai ai bangan de ka ipat ba mi menda sho jing iet yang hadu kata ta namar nga sutu si sha try ba ka ba hapu jonga ngam nong i em akan mau me ya tu yang iong ba nga pang em kadi ka selang ba ud ka beliet kadan kadak hani ba ud ka beliet ba yo et tetanus iong lakan riang dut berkti bekejap lakan riang dut klem bam la chan shibanai klem bam tang da ka drip ba ki basa marchan dei ki ong ba nu khna em syura Hendai ime i duai em yang kopa yang mami ba ai mami hibashim i duai kumta. Hendai utrai upen yang yang pemni mengalau. Bat habanga ngasdang banhe bansan em ngasdang banit pas ke partai. Ngan sia tu kendiat mo ka testimoni ke banga cuyat dan tiga cim jawab musamla. Nga hakapur ngasdang samla ngasdang banmat ikali basnil. Ngasdang banit mat ha ka bandi biri. Bandi sekeren. Habang persyang bandi itau secret ngadi mentasis ngi kam nilai ngadi na syai tau men sim usdang ban kentu yang uang ka ke jengmut ba medi ni secret miyo jeng toy ngaperkat datang bakren yang ta kata kam sim sunga ka shon be bro simit kim tip yang bang di secret hayeng namar ki ken be yang bang tip sngi namar nga itu iping ngamwan nat ka background ka ba email pa sunga ki bandang ban hikai ngamwan kum ka tangawan ka long yeng ka ba huri hura ba kelong kristan tama ka diga ba huri hura ba hakapur ba kemendi ge shat be jing rai pertai kem chu peding de jing rai tra ki dar jing rai pertai be ngawan kum ka ta kalong yeng dan ba hikai hendai utrai em habanga le ka ta pop em utrai ta no yang ta no yang Tega por ngalit sekakian ngalali kakiat arsi na kachim changa ngadi kakiat kumna next part ngamut balit biang utrai pren nga kom kai kachim toy ba mele ekani ngako ngo no hang taru ngakamle shu apai no tenga sedang balit join ka group jung ki gang ban yesu bro yadat bro to asdang balit ya kata nga pitip ngla practice balit karate jadi ka kicak changa bukan per ni sta siling ala ata bukan ne mesti ala ngatip kumno ban defend ya leding nang katukan ni ki basic alanang nga sedang menjual nya kata kini kiti jonga em ki ba nomor bala nga site dak tayar nga kurah tak tayar nga persang kumta nomor ba kata jing ni jonga em ngamut banik ke sport ngamut bat ban yasu abreu bat apa balong kumta nga nomor bala nga site ba ti film yadat nga setenap ba kita tek nga tu eta story bangayat tengah nga le kata bubun kim tip hayeng bangalong kumta ra nga le awi sing le ya join ta group ki gang ban yadat em ladat lacong ketihi hadin bang iba mi islam em kadan ka cikta hanga bali ngadat adu ni ta ngadang ai tang syukurai tau we kuna ni kita ki perlu sungai ka ikerdam ha nga sabna hadin ta next ki khot biang akan tre let show nga sutu bu blai tu ta yang akan tre show nga ino wajah ta trading ka bang nga lale ro nga ino ang sutu pleng ka ki ber khot kamlong rekum ta nomor ba hakapur badang red beli kapelong nomor kapur badang red em ngalong batik et amnut me syok bre ong beli batik et ne kibro ki khana de mi bams ken ba min sedam ring ana kyong kumta nganget te kata nganget ya kata ngale be kumta hai ngapersang be ban bams ken haba bam ni ko ken ang ngachaw be imut imat tabang balong kumta sya ken ndai menta pa nga bam sat ba ngai tu ipi te ngam dom riang pat ngasutu kata ka jing dom riang ka jonga ka jing nut jonga banyak syok bre kam ai chimen toy renga kita kilong tang jing thala sudah te dei ngasongu pa u blei em hakano ko pop em ka bangas dang bande em upen pai no udbut te ngasngap no udbut tadaw ken banga ngasyekran bagi perlok ngasyong ba lada ya share bat nga em sapang ka badi biri sapang ka badi kiat sapang ka badi drugs wat ka aureal te wat ki pornography ru ngambang bakampet ngalapet tamba katu ka dipor nga pej am umensim chuble wan kata na yang ta tadang nga sutu ba bu blade am ujiet yang ada du ka po ka kemeng sutu ba akan mau tu ka tin chuble ang bangala itu yang men du ka po ka kemeng jom ngelapan kentang yang men du ka po ka kemeng akan mau bangala penap ba itu dekat nomor ka sutu ba de blade tu beri sumar nga ada umri sumade kumnongan lat kata nomor marsen sedang de ka du ka pop ngalat no marsen sedang ngalat no ngable ngapin ko ngo no ta tadaw ken bandaya share kita ki berfait ngamla ban batai har kanu kerni ta amnang nomor bali ya ledi marsen sedang ngakelano marsen sedang ngalakelano marsen sedang ngalakelano te ngam aila te bagan chong sa nga tadaw te kat badang he kumto dang samla sedang banwat be utrai ndai ngam shem te ya ka khapur badang samla ngam shem te kata kacing hagita ki syakri ki badi biang ma ngam shem ndai tat adu bangantalayo breu bau trai la kerku yang arnut ki kun ngadan kamde ke cingla sunga kumno nga pendap de ki ngam tip
Henry utra bialam nga. Tadang ngatiteng mo nga siang bahala dia ba nga balik ngam poy hadi jing sakrin duduk mensya badang samla. Henry tabang babi pat dia kata nga siang ba kabiang pat nga poy mentaru kikun ke jonga gedang rit ngadang sup haban penbet yaki. Namar bang poy kapor ka badang biang hikan kam desu te ka ba long last ba hadu bikikun jonga kila samla. Niki kun jonga ke digam rit ba adang sup haban penbet yaki. Tengah ngu hai kata bang angu ru ilok jonga ilong bakloi haban ko ngu ibas ngap bet yang aru te im ju ko hiu im ju yang te ka ika banga ngale ru teng ka chik imbriu na biang hi dan hi kapor be dam tama mde be pan atsa mo sipang te kata kalong kutai tama namo kata dong haba pidam rekat ka jing iet ken mde be su adam sa pat kalong kumta tadang songu ba ba ka ba ble perku yang ngam jula medor ka chik im jonga ngam jula ban pe pang pat hadu ke sigi ba mentaro tadang teng ha men sim jonga ka plu ba tadang am yo ban ai ngu am teng ha ka kerti berlang ka mi ang ka plu be ka chik im jonga ha men sim jonga ta beling am yo angu te kawan bikum kata usitan penrem be kata dengan dungok be pat kata ngaduai be kali ang try rat ngabung usitan nem penrem nga wat meneswa bangan mik nate senero sya tu usitan penrem wat bang layang hatu bamut wan senero usitan pen artatien nga wang min kwa ban iklam mem ran bang be ngan ko ngu yang men sim ba ku chong play ngan ko ngu em usitan am hak teng jisu pet chedia usitan thank kita kinti bless you boy amen Idap lagi je sengu you blay bang ini yo sengu ini ka jing pla shemen sim ke jing pla ya ke ke ba blay ula le tadeng tangi sengu bangi shakri you blay ba im u blay ba kraw u blay ba le ki kamba blay ba dap da ke jing iet da ke jing snai u blay am u bam ju sange ban le ki kam ki ba kraw tadeng tangi shakri you blay ba you blay ku pa jing i ba beneng ma bangi long ki kon ki jong u te ma pir bi ki kon ki jong u ban ni ka po da na pring jong fir se ki bapang bi shitam ki badan ki jing le jing jong fi tengah kerpat ne ka pori sofi indwai na ka benta jong fi baro hagan ka por Tingi jale banduai. Try jisung i one try banduai nim tai kini ki brio try ki ba bet yingi ling ba ki screens ki jong ki try. Ni duai ba try le si ki ya ling ba kita jing pang hakamet ke jong ki kita ki jinge le try. I try ba kin tip ba me melong ta ublay try uba don bat ki uba shimla eno ki na shimla ndat ki try kita ki ba ki ya ling ba jisu. Ni duai ro try ba da ka don ke jing pang hakamet ke jong ki ni duai try ba ka jing pen kya ka jong me try kan to hakamet ke jong ki ni ki kon ki jong me jisu. Na magasnam ke jong me try ka pen kya ki kaktin ke jom try kaktin me pha la kaktin ba me pin khat try ni kon ke jom ka met ke jong ki try ka long kata ka temple jong wen sim ko ka jing pang kam don hok banan ka met ke jong ki ni dwai try ta ka jing pin khat ka jom ji su ni dwai try le si kidan ki baya lim ba kita ke jing pang ki jing le ke jing try ke jom ke jong ki ni dwai try bi kita baro jisu ki de kut no ha ka ni si try ka kerteng ke jong jisu ni dwai ya jing pelat ni dwai ya ka Gidwai ka deliverance but ka freedom ka jom Jesu ka met ka jom ki ka jingwot ka jing berkat ka jom ki try Jesu gidwai do try ban ker khu try ni khon ki jom ke iba ki le ke nyo try ka jing roi ka jom ki na ka life ho hen rev ho but she's pa hallelujah gidwai try ba ka jing bhagriu ka jom Jesu kan pa ho dofman ka jom ki ba ka iba ki le try ki break ki ki na issue ki ne ki you Jesu ho jom ki try ki ni ka jing tikshan ka burom ka jom ka ba pa ho dofman ka jom ki gidwai ba ka favor ka jom bat ka jong ki brio try kan dan bat ki ha ka jim ka jong ki hi bar ko ngi dwai men phal ki angel ban ya dai ki ban sumari ki ki jong ki baro tapi ki try da ka snam bo ko dor ka jong ye Jesu ngi dwai ngi pan bi ai ngori ni baro amen but amen thank Jesus amen trying ker kui pi ngin sai kan do biang la shai ngi dang don shu yi testimonies yi jing plai ki able try la le dengan nget ngi ka tio ber stio pen ngap yi ki testimonies ma Sophie Bring ker kui fi ni ka singin sai shaming la shai ka singi ha ni ka singi try ker kui fi ha ki baro ka bless you bon blame ta ka brom ju amen